Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kumno kingan perkhat nakbanta ka lawe jong ka khun. Ngamla wat tang man pen biang ye ki jungdan kam haying hasam. Ku kong wat kuslai ka kongres kalawan Lai hajar man ublaya ki jingdan kam haying Ka kunjong pi minta ka laban pulisha prang Ka kongres kan tip lut na dong sha dong Namar kata vote ya ka kongres. Quando você escuta? Menino pibor filho tem boro. Up.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kelim ta jam kep ke song ya ya to mengenai pengajar kita empawat ya you know Kita